Ka jingja ke bakhala ke balapan Kyndit yo ka shnong ka thau bat ke balapan pa dok nuat ki bahayang hasem bai Khynnah badang shpo Snem ila Phasi hi yaladi kani kalaja hashnong thang shalai ha ka than mauring keneng ha ka arpu ar tarik nai lur aja arpu sau ke badai ke sengi ublei kat kum ke jinga thu ki bahayang ka daw ke balapan nong ni Khynnah kan thei badang shong class 4 kadi namar ba Khynnah jong i kam ai ka mobile ha ka por ba ipan namar ba kala pha e iban kre kot shwa habaya thu e kani ke jingja imei ia jong ini Khynnah ikong aerolin khar umnuat ile thu bhaga sngi ublei hakapor arbj minsngi ini iksio jong i ilapan ya mobile naka henman henrei hakata kapor ka henman kala ong i ban kre shwai hakot namar baka don ka tes henrei markumta ila phet shajingthia bat khang ya ka kamera klam kanu kanu jing perkhat bain le kumta ka henman ka le sum shwa bat ikmi jong i bat ki wei ki ya shongkai ha phalau baro ki mudur ba ithia sngi henrei pose kamlong da kumta dei anda lawan khot ka para arkmi jong i banele kai henrei haba ila khot klamdon bajubab ai bat kani kala penong i banet pet no na jingkhang yet na bar bat hangta ila i ka jingja bat ila pentep ki badan ha phalau marmar ki lej ban pet henrei ka jingkhang ka khang bat kila kendar hadu bakan pli bat haba ki rung ha kamra kila lap ba ila Phasi da ka jan dak bate ana uding khanshi kila persyang ban ot ya ka jan ban palat i henrei kamshem la sei so shu kani ke jingja kalong ka bashir khei bat pen Kyndit yaki babun khamtam yaki kmi ki kpa haring ka berthei mobile ile thu baki ju ai mobile phone teng teng henrei om dei barabor haka jinga kran bat secretary ka shnong thang shalai uba yo star khar umnuit lapan pau ka jing Kyndit halor kani ke jingja ka bompat jujia kot ulong bakani ke jingja kani ke jing sneng bat ka jing hikai yaki kmi ki kpa kumno kinang ban penan kam yaki mobile yaki khun jongki hakani ka berthei ba usoitan uhiar thma ban penjot yaki brio uba yo star ulaong bakani ka dikajing hiar thma usoitan dak mobile phone yaki brio omtang yaki Khynnah wat yaki bala he ala sanru bat kala deka por bakin Kyndit ben rio na kani ka jingja bashir khei na kaliang ka jongi ki bahaya basan ngidang ya kren sapang kan ka jing don kam ya ki mobile ha kini si ki ba ladep te ha kaliang ka jongi kamut ngide ban nang bai ban pendon kam ya ki mobile phone ho yang i kirang ba ngim dale ya ki kam ki bahadu kata andai ki por ki jongi klato ki mobile phone ki to i ka por ki jongi ki to ya ki kino ki kam ki ba hoi teng teng na kaliang ka jongi kum kirang ba bangi light por sipang ila sim la ik mobile ban ila pendon kam ya ka te ngila klet no ai ki ke te khamtam ki kristan ha ka jing kristan ka jongi ka mot ba ngin dei ban kham pen nombon por syo ha yu dei ban mobile tingin phai bai teng teng saga ktin ka jong play as kwa ban tu kalong ba ki kme ki pa ki dei ban plot por ki khon ki jong ki ha ga ba kin sim ya ka chi kai na ka ktin ka jong play ko malak por ha ga jaka ba kin ai mobile sim da ka bible katanga si kuntu ki kristan andai gitu ki bom dei kristan he kai ki chi kai ka ba dei na ka ban ta ban dei ki mlang ka salang bat kham tam ban te ro iki na ka dan kalong si syahta kena kapur ke pengadon haji tangari ta kon so ken ma bali sa jan ta ka kon kaddo te nganang aidut yu tau kon bading rit di tang apni te pa ano kata kapun tanga supan na kata ka kon so su ong keke lisim kata kapun apa kapun te lisim na tanga dapat ya ong kumno kani ka pun don tang ka nambar klem don ka kertiang ke mo to ngar su ong halo to ong kin kata ka kon arkme ko mi he pi don haji ong ha ong don haji ong wan sene ba thei mi san don sura ngan ta la pai ka don ong ka kon ka thei mi san ong ka kon ka ku e jonga ong wan ba wot ta ngala su sim ta klong ngala wan ngala mare dalam poin ni yang lap kin bala ia penthi ya po cinti te ka por bading sedin hajarong tangan lap sura te ding thi dat ba ding klik tang bang ada pet bat ke musim ni don sura te kami hamar babat te kata ka jan so te ba ong pen phong ke mo we ba di su pen hap na jarong di su law na jarong tung long mot yo ding don musim to ke lai sung lai ta ka te la kte lok kata ka sup te sup jat ki ong ba ding saat te mo ong ya sung lai ta ko yo ben khi men sim biang ong yo pen sak no pen sup te ko bar king ti mono nga pho la pho ya la here ben persak kata ka sup te nga la te ba nga
bang sa dem tabang ada pej ni ke tien ro long ni isi sur kin ke boro ko bareng im no la iplah kin na ka kemi tentang la yam la than ma keduk te nga ka ta ngam patip hiramo te ndala ngala dip yam kin la thaj la yam la yo ong kin ta pra la ya buon pra la ya tip ngong kum no ban nut kum no ba tip ban te kum ta ngong pleng ba long kum no pung ka thei pleng ba long kum no pung ba long kum nei ngamut ong ba su chia ka chia klempang ken mo ha ba menen de rui kerpang de rui special pu yang mana nga kum ko mi ek ta la pa sa ken ko nut nang ei menen ding rui kum to tip manonga ndala thaj ka ta ke ching yam cho nga ki paralok para merchan la ya bat yang la pensiong yang anta po kenring bathi ki la ya ong pat balong kum ta tanga ong ban le mo balong kum ta ong kum no kum ta bakala la te secerong da kan jan to ma sedin to ma yang hang pur ban lak manga to long la dep ke mo ban lao la dep lao la bo ko jing thi kum to ko la sung re da ngat tip ban dala thaj ban yam da ngat tip pat ba de na kata ka dau ong ba la pan mobile na kata ka men tip mon kata men pat kamut ban sum to ka ong kre swa ka kot ken mo kong thai na mar ba phei don ka tas to ma ba sai kre swai ka kot ta ngada dep sum to la dep kre kot to ma la ai hai te kum ta hai ka la mi deng ret imat ka la don ka ching sunguk dom to ka la rung no ken sa kamra to ka la khang sa to te man ka por hai ka se le kum ta ka se rung hai ka se thi sngai hi mom sngai nang mot bat kemi bat nang mot ong bat thi kan to dala wan ken ka ta ka khon chu ka ta ka para kemi pat ken ong kong thai sano ong bat thi dali ker so li kerdu kana po jing khang ta jing khang pat la khang ban do klip na po ta ong ka ba lait na ta na dien ta lik pej na dien da lik pej na ta jing khang yet kata cik hanjit la long ko ba ple lupa to sio ai pa sitrong bala te la ka chan bala sedien sitrong krum khi su te ka la khot no ken misan ka ding misan moi kemi ken ka ba hun ong misan ka thai la cha trong la sedien sitrong khi su ra la ong ta ta long kemi pleng ta pala ya wan ta ta la ya kerjam ta kedua la lai ta pe long la sisa ken mo na ken bala sedien siken to la ya no ken da ka waj ka ta ka chan na te ro klem la chu ra ban loi te na mar la long tan no long sulit ki sia kloi be da ka waj bo ong yo su ding im ko no ken na la apoi ha po pa na lai sun ri na no ken khi chu ra na ro ka ta hai ken khi chu hai ra ta